Saarngot kibrio kila syakem na Mawsynram ha ka jing day baga jing ja Pynïap yo dekhot ka acik NGO bat ringkat kita ki arngot ka jing don ki ba syakem baro na katay ka mukadma kala poi ka khat sad ngut ka khubor na ki pulet ha ka khat khandai tarik rumpang arajar punriu ka Kdew ba ki pulet ka West Garo Hills district kila penlong ka jing khandra ha Mawsynram bat kem ya kita ki arngot kini ki arngot latip kerteng kumu Aminul Islam Saupulai Snam Karta na New Bait Bari bat Ugazi Rahman Saupusan Snam Karta na Boa Bari. Kini ka jing kem ka desi benta na ka jing ya chakmat ka jing toket na ka mukadma jing Shah Pynïap u Dilseng Sangma u bala yap na ka jing ja Shah bom ha ki runar men ha ka khandai tarik ukala lengkot arhajar arpun riu. U Dilseng u de uwe ni ki dekhot ka acik NGO ka bala let jurep ya ka jakati mau bi an ha golgau ka bahap ha Raja Bala Police Station ha shwa bakin Shah tiet Shah bom ha ki runar. Habatin pej bahagi ki Shah ka Shah plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya